noh ba yn pyndon burom ïa ka por. Lynnong 5, kynta ngan wan ka long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom ïa ka por. Lynnong 5, kynta ngan wan ka long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom ïa ka por. Lynnong 5, kynta ngan wan ka long Blei. Ka burom ha u Kpa, ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long lyngba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka jingisynei jong U Blei na ka bynta ba hok jong ngi briew ban kylla kaba mut. Khamtam eh ha kane ka ïong Lent, ngim dei ban klet ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba tlot. Lehse ki don ka jingkwah ban wan phai sha U Jisu. Hynrei kim don ka jingaiei hapoh jong ki. Kim don ka bor U Blei hapoh jong ki. Kim don ka jingroi mynsiem ban ïehnoh ïa ka pop, te ki dang sahkut. Ba ngin wanrah ïa kum kita ki nongpop bapli, bym don lad bad kaba sngewkut lad ban wan phai sha U Jisu, ban ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka jingkylla kaba mut. Ngin nang duwai kyrpang lyngba ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta na ka bynta kum kine ki nongpop. Lehse don ki nongpop kiba sahkut ha ka byndi, ha ka pathok, kim don, don bun ki bym kylla kaba mut. Ngin nang wanrah ruh ïa ki sha U Jisu. Kumjuh ruh ïa ki khun jong ngi kiba ngop ha ka jingdih drug, jingdih kiad, bad kiwei kiwei ki jingkyrni. Ai ba U Jisu un nang ïarap ïa ki baroh ban dup lait na kata ka jingmlien basniew jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba hapdeng jong ngi. Ba U Jisu un nang isynei ïa ki lyngba kane ka jingduwai. Lehse don bun hapdeng jong phi kiba duwai, kiba pang. Lehse phi la buh ïa ki jingthmu jong phi sha U Jisu ha kane ka por jingduwai. Ngeit skhem ko hynmen ko para, katba ngi duwai mynta, kiei kiei baroh kiba phi buh ha khmat U Jisu kan seisoh. Pan bor na U Jisu, pan jingisynei na U Jisu, pan jingpynkhuid na U Jisu da ka snam ba kordor ka jong u ha kane ka por. Ngi kynmaw ruh don bun kiba pang ki thiah ha ki hospital, don kiba thiah ha ki ICU, don kiba shah bui, don kiba ïap ler. Ai ba U Jisu un nang thaw ïa ki baroh da ka jingisynei ka jong u ha kane ka lyngba. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pynbha ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa ki briew kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la buh na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat bishar ïa ki briew bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat la doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun bariewkher jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingsah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun baieit jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kaba sngewbha shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kaba sngewbha shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kaba sngewbha shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kaba sngewbha shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kaba sngewbha shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, ko Blei jingjunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, ko Blei jingjunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, ko Blei jingjunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shakri u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba burom bakhraw tam. Ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew bakyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingïarap baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki marti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Bad ngi ngeit skhem kane ka long ka khyllipmat jong ka jingisynei jong me. Kane ka long ka khyllipmat jong ka jingleh kham bylla jong me. Bad ngi kheiñ ba kane ka long ka kynta jong ka jingpylla jong me. Jisu, leh kham bylla halor jong ngi iwei pa iwei ha kaba ngi la duwai ha kane ka por. Me nang shim die pura ïa ngi baroh, me nang shim die pura ïa kiba pang, kiba shitom, ïa kiba throt por. Me nang shim die pura ki khun jong ngi kiba pynkhreh na ka bynta ki exam, kiba don hapdeng ki exam, bad kiba dang shong ïa ki interview, bad kiba wad ïa ki kam ki jam. Ai ba baroh kiba don hapdeng un jait ki jingïaleh kin long kiba seisoh. Kumjuh ïa baroh ki khun kiba duwai shitrhem ha kane ka ïing Lent, ba ngin dup lah ban ïoh jingjanai ka jingim jong ngi, ba ngin dup lah da ka jingaiei, ka jingïeit ka jong me. Ko Trai, katba ngi puson ruh na ka Salm 144, khatlai ter ter, ngi kwah ba men nang kyrkhu shuh shuh ïa ngi lyngba kane ka por bakla. To ki tiar jong ngi kin dap da ki jait jingbam baroh. To ki langbrot jong ngi kin roi da ki hajar bad phew hajar ha ki dewlangni jong ngi. To ki jingrieh jong ngi kin jyllei da ki khun, khlem da don, khlem don ba hap khun ne halor halor. Ai ba yn ym don jinglynñiar kawei ha ki lynti shnong. Suk kita ki bynriew kiba ïoh kum kine ki jingkyrkhu. Suk ka jaitbynriew kaba U Trai u long U Blei jong ka. Ko hynmen ko para, ryngkat bad nongthoh Salm, ngi ruh ngi nang thrang na ka bynta kane ka jingkyrkhu halor jong ngi, ba ngin dap da ki bam ki dih, ngin dap da ka jingkoit jingkhiah, ba ngin dap da ka jingaiei halor jong ngi ha kane ka aïom Lent. Ngi nang duwai ba ki nongpop kin kylla kaba mut. Ngi nang duwai ba ngin sngewthuh shai kdar ïa ka jingmut jong kane ka aïom Lent, ba ngin shah jingit ha ki sngi ba la buh. Ngin kyndiah na ka jingbam doh man ka sngi, khnang ba kane kan kylla lang ka por jong ka jingkyrkhu, por ba seisoh. Ngi nang duwai, Jisu, me la shah shitom da halor ka doh jong me, ha ka doh jong me, ban pynim ïa ngi na ka jinglong doh jong ngi, na ka jinglong jong ka pop jong ngi. Mynta ngi kiar na kiei kiei baroh kaba kynja doh, ba ngin kiar noh na ki pop, ngin kiar noh na ka jingmlien basniew, ngin kiar noh na baroh ka jingawria, ngin kiar noh na ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ban dup pynkmen ïa me ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Ai ba ka jingduwai bad ka jingpuson jong ngi ka long kaba seisoh. Dei ban ai ha ngi jingisynei, me la shah shitom, ba lyngba kane ka aïom Jisu, ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingisynei halor jong ngi iwei pa iwei, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor kiba pang kiba shitom. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba pang ko Jisu. Don i mei i pa jong ngi kiba pang. Don ki khyllung ki khynnah kiba pang. Don kiba thiah ha ki ICU. Don kiba la duh jingkyrmen. Don kiba la kylla kyrduh namar bym biang ka pisa ka tyngka ban pynbiang ïa ka dawai ka shin, ka jingshah sumar ha ka hospital. Jisu, pyntngen ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba dang sah ha ki patok namar ki pop jong ki, namar ki jingleh jong ki. Don ruh ki khun ba lui lui kiba sahkut ha ka patok. Pynpynlait lut ïa ki da kaba pynshisha bad da kaba wanrah ka jingshai. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa man la ki jait niam kiba shong, kiba ïaisah lang bad ngi ha kine ki jylla, ha ki ri baroh kawei. Ai ba ngin don ka jingïaburom markylliang, ba ngin don ka jingïeit markylliang, ba ngin don ka jingsngewrit mynsiem, ba ngin long ki khun kiba kyntiew burom ïa me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ma ngi kiba duwai mynta, ba men nang pynshlei ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.